Hisin na kawai ka por adon kawai ka skei ka ba armet lani ka ba pun kun ka jan ka pat ru ya ita kun ka chongka ha ka ta ka por telang por jan men baru ka klau la ing da ka ding ka sun benang ru kala dum bar slap bar sa ka leli ka ne ka skei kana makan la yim la de ka ban phet na ka klau bar kala le harut jong kawai ka wa ban di ka ma ka ta ka wa ka ba ka ne ka skei di ka ma ka ta ka wa kleu i ka dur ka ma jong ka ta ka wa ka ba ikul mar jong mon jong berkat pa Henry kala long tek ko makleo i ka dur ka ma jong ka ta ka wa na mar ba ka ying jong ka ro la ing da ka ding bat man ta kam tip su ha e kan ka ya dai kon ga jong ka kan ba ka ne ka skei ka dang di ka ta ko kaya sngoi ka we ka so na ka liang jong ka mon ka jong ka da ka pet pat kleu i pen ban da we no set brat harang ka u khnam bat garanti ala ka kati ula mod men siat no ya ka ne ka skei man ta ka bon pet ka liang jong ka diang ka jong ka Henry anda ka pet pat kleu i pen ban we sing ula mod ben kyam ban kan ro ban ba mi ka do ka jong ka la da ka pet pe ka ma jong ka ro la don ka wa bala don bun bagi krokodil ya kata ka wa kane ka skei man ta ka don apreng ki jing klumar kam tip su kum no ben le bat kan pet chano na mara baro saudong jong ka la don tang ki jing yap sudah la da ka pet cha din jong ka ro kata klau ing da ka ding la da ka pet cha kliang jong ka mon jong ka ro la don tonong siat berat la da ka pet cha kliang jong ka diang jong ka ro la don tau sing la da ka pet be cha kamat jong ka ro la don kata ka wa mentah ka ka skei la berkat la de kum no nganti ka jing yap namar ka jing yap on tang yang Henry ka jing yap ka dia baro kum ta kata ka skei kala di biang ya ku kata ka wa namar kata ka por chen men bat kilo ki badum terus tang tap kata klau kat ba un nong set berat ula pen la yo khnam jung namar jo ka jing dum la su ban yu iba utau khnam jung no set berat ula lai ne ka skei bat ula le de pen ban hau tau sing mentah ki khma jung ne sing kila pej bej chau tau no set berat un no set berat ru ula ting ula phet na ta ka chaka un sing ru ula bod yu una den anda ka ne ka skei kala deb di kala pej tam syam la yo isu yo tau sing bat yo tau no set berat kum ta ka skei kala phet no na ta ka chaka ban le chi ka ka basngan ba ban ka ai khun ka jong ka mentah ka ne ka skei kala kha adu lai tli ki khun bat ka ne ka kana ru ka ko dang ne ko prolog ta dai pai pa chi im jong ni ya kan du subon ki ding kyang hala ka jong ka jing im tang tang ni du noi ka ta ka jing permen ha ka por ki jin jar ni le ban pan jing rap na ki we Andre ha ka ta ka por im syam na ya setia ka ta jing rap ka chaka ki prolog jong ni ru kin ai ka jing rap ni kila kan ben pen ban yang ni Andre aku mungkin ki por im dei bendu jing permen ni dei bendon par por ka ta ka jing permen bat ka jing shen ya hala de kan mau ba chi sen ka sngi nin salat na kita ki baro te aku boleh subon perlok pa pelepe ya kan ka video nin saya kan du pada ki video imira ka jong ko hok ko boleh subon ko boleh jaru ko boleh nang kerku kerdo epi harang kat bat kemen kapan ka bako ka bakia